Kublai pi barok kumba kalong mentang adon hapo pulo bat menta ngan yathu fi halor ka jing yo vote jeng gini ki party ki bayakun ya kan ka election kumba kalong mentahi na po maulai ka VPP kayo san hajar kandai spotlight sang vote kat kum ka jing tip ka bang yo hadu menta bat kiwi ki constituency kum ka sning yo iya ka jing kongres bakatam baka yo vote si hajar dus pak sau kulai haka round ka baar nang ta de hapo mau that rasan ka round ka balai ka HSPDP kala tam ya baro bat ka yo andriu hajar sau spak ndai phra vote te ngin dapai sa chapo mai rang ru ka kongres ka yo pra hajar khat san vote nang ta ngin dapat sa kiwi ki constituency rukum kanong po constituency kadon ka jing tam jong ka uba Miralbon OME kong Magdalene ngai i ba i tam hapo nong po constituency hakaraun ka baning kong ti menta ki round ki dang bun tingin dang yai sya bat yai up yai kini ki result ka kanu ka party ka ban yo jing job menta ka kanti na kini ki constituency